tim kejong pi barok kowe pi dei ki pliak ding ki bedang me wat ai baka jing hem jong ka ding ka jing ele kan lep na pi lano ru ka baar ki bon palat ki issue railway ILP 8 schedule kini CM ter komta unemployment MPSC issue ter ki babon ki bedana khamak jong pi ki ba pi hap ban prat lenti namata ka bah kamiat jong kari pakajai pentrio handrai ka kong santam ngakwa ban pasyat akni kapor namar kadon kajing berbi ka basyar khai ba hakari ka biej ka jongi hakini kisngi kajing ngau than kajing ngau liang kajing ngau stadru kajing ngau historian lut baro batip lut dekat thamai wan nang no e nang no handrai ka KSU ngakarpat wan ra ya ka jing teli jong ka jai bediu khasi sashi sien pat wat ailat baki bakwa pen pat pen phariai ka ri ka bi ka jongi kum kalong manta mit la basngi tho shipang dakom ni tho shipang dakom tai bat kham tam nga parem gitu ki tho rak tien nong wei hai ki kot khubor ki ba pau ba kini sngi benong em ngi ki bo nang te ngim don jing de bat pi ngi bo nang ning yong em pi don jing de bat ngi ka subjek ka bayar handai tang ne ka wei ki ba pen pat pen prai ka ri ba jai ben riu reman ba tim ju pi shiem ki kum ki nong shun la ba du jat no ki nong shun ban ya ba ja ka jat ben riu ngi don ki nong shun na po ngi don ki sen ki ba kip ya ka bi ka ban penyap ya ka jai ben riu ngi ha ban kono gini ki brio la dak de dakanu kanu kelenti kin ha ban sngap jar ban kala bamut ngi dei ka wei kari ka wei ka jat ben riu ailat ya ka jingsok jong ka jing itali kan ne ringkat bat pi ka KSU ka persen ya ka ri ba jai beri barok ka wei ka kentien khasi kalong salansar ngakaran ka kentien khasi ka bangi haban pediang ka bangi la pediang namar baling ong kumta ngin paiden tak khendet sha bangan chong ban panwai ka di ka jenglang ka jat berdeu khasi ka de ka jat berdeu ka bekarpang ka bekan top yu khriam upna ru boy war bat kumta ter ngidei ka wei ka jat berdeu la pen scam me kata da ka sarkar India la pen scam me ka da ka sarkar bilat ka sarkar pareng kala sign agreement bat ki CM ko ong annex agreement with Khasi chief with Khasi state instrument of taxation standstill agreement ki ong with Khasi states ai ngin penne ye ke stri jongi ka ba ka partai kala pediang ini ke kentien